kene ka porai baboban kicing e balai pujat lara nim yang ka kam ka jam namar ka kwa tara ka mene ka ban bha balai kini ki khana samla ki diban phai sanga bat ai ka bot ngi namar ka kwa bala shali sisi manta ki dan mana ka class 11 let's say kin le chako kin pende ka graduation kin pende ka post graduation kin pende ka PhD haba kila dia ki diban dan ka jikman bakin yo kam lada shu le chile kin yo kam muntoi ayu gini ate pangini trai sitom hane ka kam nan hapa chala le ngim no ne ngakwa baging sutua ba hakane ka ar tara pusau nila rai ban sain dur thumai jata Meghalaya ka Meghalaya ka bat thumai kan penbiang ikini ki jin thanglang jogi ni khna samla jogi ai ka jin ka san jo phi nget nga phin num babe namar galau thi na hiar madan namar ngala shempa ngala ya kelen saudon jang ka ribat sa ka perthe ngai wi ke dan kamban le hangai lada phim kersan nga kan sa betang hama kan sa betang hanga kita ki jingmu superkhat na kwa bun urlang yi kita banyo jingmun tai ki pat jongi hati thai no pendok khamtam hoi hakasor ni hamle tangban ningkong in sedang sana nang pendok lada ni larai ki nong pendok le se kasor le de kabal ara lupa ngimda khoslai de kini kinte sachi se parlo na kwa ban ba phi hawa philek thak bor hong nisem arza afusau hobnai April kenmau yang profesor lakon kema kertong simet habab nawar nga ai phi ngala de pai nama ngala sei do no junga ke ngadon ke jingtmo ke ngala ban le la na phi ai la kan urlong la na phi mai la ka kam junga kan yai be sakman nama ngalong phi kumba la nga e ke ni ka kam menta hadin election tamun ngade ubreu bomdan mission hadon na commission kan simpor kan no ngamte ngabo por khasan ar hosnem lai hosnem ngamte harai shwa bangania ngakwa bangan yu i bangi don ka state ka develop kam Meghalaya ka bal abyang na sodang hakam Meghalaya u khna samla u yo ka kam ka jam hakam Meghalaya thamai obdon kam ban bamsa unong mi khma jungi unung bamsa unwara ka pisa namada ka roi ka pa juga jala jungi ni don kam ban sutu ya ka tapai ba sachi sen ngar karpa ne bhi ai ka jingle shanjong pi kumangalaong ngam de we khlanda don jingle shanjong pi ngala ban don ki ideas jonga ki jing bojing perkhat jonga hanlai lana phi mai la de nganum la ban tre ngakwa ba phin shania hanga ngan phinum ba be lana phi ai ka jingle shanjong pi wan kanma non kam man perkhat ba de ka party ne kumangalaong phi pha be UAMP kumangi awak na parang you have to send one MP send the best ha beriau buat tribut buat biang rai ma phi pai ba ngam ong ngade bat bide pai tigi kertam berkhat rai ma phi namar ka rai jong pai ba de rai jong bulet lada upai ba rai lada ngapan ketika kam sin jong ban perkhan anta ngan ngai ba ka kam jong akalada namar ka don kam ban ketika kam sin jong ba phi pai ban perkhan ya ka rai ka pa len nang ka rai ka pa non jogi wei ki mat padawai phi ba ndin kam man shapan bi hakine kita ki kam don kam be thik ya ka pet ka roi ka pa pet unu candidate waraya phi ka lawai ka batmai nala da bong ngan pon biang ngap lahir madan wan waraya ka ne ka jingmo jing perhat ka batmai kam